Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Mynta ka step ka 18 tarik u Naitung 2026, ka la don ka jingjia accident kaba i shyrkhei hapdeng ka local taxi bad ka kali Taurus. Kane ka jingjia accident ka la jia hajan ka jingkieng Damsait. Haduh mynta ym pat lah ban ïoh jingtip kaba bniah la ki don katno ngut kiba la mynsaw, hynrei na ka video kaba la saphriang paidbah la ïohi ba u nongñiah jong ka local taxi u la mynsaw bad ki paidbah ki la ïarap ban sei ïa u shabar. Oh my gosh. আমাৰ ভাগ্য যে ভাবচোন। হ'ব, হ'ব, হ'ব। ঐ, স্বাস্থ্য। চাইড ল, চাইড ল। স্বাস্থ্য। ML, ML. ML, ML. হাত খারাপ। কত স্পিড থাকে গাড়ীৰ? কেঁচা পানী চেল। ये भी ML, ये भी ML। ये डैम साइड से पहले है, ये इधर से रास्ता कट हुआ है ना, इधर हुआ है। Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata, lyngba ka RUCO, ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.